bersyukur nak Islam jong unausan hima. Kumba kisngi katayaw jong kasyat niyam bedin klam hapo karat joai kila janpoi. Kumta ki syakrinyam karat nado udaloy, upator, ulang do, usangot, ki wasan harengkat ukni jong ki kur bayadon benta hakikam niam kilaya bon kam ha kaban pendep di kijing le niam ne ki knia aingo bapher ki balongkat kum ki adong niam baladep bu renti nado basdang karat kasnong. Hagani katayo jong kat santrik ubna jeleo kawai ni kijing le niam bala pendep kadai ka knia khang kabalong ka jing knia aingo ai dem ya ki blai snong blai raj ki ba yang ban ker banda ya ka snong ka raj na ka sneu ka sme ka terut ka smer ki ba wan hakirukam bapher menta usnem hapedeng ka jing jor jong uslap haman ki phang ka jing pendep ya ka jing knia aingo da ki syakri nyam ka raj kalong ka bayat bayat renti bat ka ba songkun song blai bada ka jingla ban pendep ya ka jing knia aingo ba shisen shisnam shwa ban poi ki sngi ki ya jong ka shat nyam be din klam ka snong ka raj ka nangyo ya ka song sut song san ka man bha man miat harengkat ka roi ka par habaro ki liam. Yoman fitri, yoman fitia, yoman fitip, yoman fiturna, yong ikan yang kangkong, hapok senang hapok gerai, pateu pernah pateu bisnya. Oh.